Hakasngi ke baka hinyau trap integrated territorial organization hito kata hakakat wai tarik unailar arja arpusan kala lej banya kendu yau ba AL hack menteri ubri kmi ya katanat animal husbandry and veterinary banya kren halor ki mat ki bedai bat ban don no ki kerdop talasi ban penrung ya ki merat bam do syakani ke jella kala kren ru halor ke jingdon ki kena ki ba pep school shitengpor ban le ya ki kam r number Habakran sigilat pathai kubor uba donbok dekar u presiden ula ong. Ban nakaliang menteri ula kular bahapo arbnai an pentrai kamno yakini ki kerdop. Te mentaka singi la wan bu yakini ka dorkas ka ban bu no yakini ban penkloi no ban bu yakini ki entry dan kita ki check it habi dai yakini ki no ki mar ki ba dai ka balang ka masi ka siar kinu ki ba wan nabar ki kan dai kan don ka checkpoint ka ban la ban detect arpso 24/7 dan arpso kanta hapo istayo but hagani ka jingi yakran nakalian jungi la ong ba kai ka bangila dawana do license na menswa kala ya proses put but sian un pleno but ya ka juba in sa panchai mai ka kamha let's say hagani ka jingdon kan ka national security threat ng ba spok Bangladesh phimla bantit nomor 2 ya mentah hi ka jingya dai ka Bangladesh Pakistan kila ban ka la don ka jing jaslar number kapdeng kan ka ISI but kila ru ban thong yi ni ki jek ko jungi ki ba phila i hi ka jingwan rung ki nong Bangladesh shani ban ra di kita kitiar ki ba mensau ka dai ka clear ka bla pun i ka don jing mai ka state ka jungi nomor 2 la ya trade do masi yo bre ki jek jungi ka trade shatai do masi dai ka Bangladesh ka trade ne yo bre de kitiar ki ban pensau tengi ni dala ngi i ngam jeliau ya kan kam ngila so dai pan pentri kam no ya kan ka giat wood ban check igane badla ka government ka fiel hapo gini ki banai kumba ila kulat yang hapo ka arbanai lani sibanai steng nimban sengi haban shem hingin dita ki bat ngin IT no pas ko wiru nakalian ko jong ihi la ong ba kanu hi kamar ka ba ki bu stock hangne lani ki don gitu ki sem ki ba kita ki gaushala lani gitu ki sem ki ba donang ne hapo state lada ki supply shabar kalong bet illegal kamdon kanu ka balong legal te henrei kabaki ya treat pahane ya kata te ban ong legal ru kamlong clear kamlong china lor nakalian jungki ki ong ki baka dei ka treat pat dei kali perthau pat habe dei bat kini ki rukom check kini kita ki breu ki jongki kim long ki ba active lana kim dan 24/7 henry ki check tang hakopor bi kilai henry la ki pha ki hakopor kan ar je sinye indon shu go balai te nakalian ga seng ni sungkhya namar kajing triat yakini ki mar ki mata shabari kabu pat ya kajing ma ya ke jelahi barok kawai kaba kila ban pensu ki niki foreigner la niki taki Bangladesh illegal immigrants kila ban pensawa hane takaba syarkai takada ngin ngi long ki ba pingor ki ba husiar ni wan ban pen kamau bat ban kloi bat ni bu taka ultimatum dan ka deadline ni ko government la takam na min shem de kat kum kilenti jong ka ai bangin kem bangin bat ngin IT no jiki kumbang keren meneng la ban biang dangshan ka hitu ka yo kem langut ke bedai ki genuine Bangladeshi par ngila IT ru bat ngila dab hajir ru hakmat jong ka BSF apo ka IB bat ngila lap hiru bat hawai kadai ki jing shisha kumbang ong yi phi menengan ban biang daba kejat bendri jungi tang ban yo bisa tangkat no kan ni barok hat kejat bendri don ki kat tu kan ni ki ba kemen tang kata kesan 1000 ki triet do marat bat nang tai bat ki triet do brew katu ka bubu kajing ma haidor san span ani san 1000 kat ba kajing im ko jungi bat abadai daga kro Hakawai pat kalyang uba don bok ulaong ban nakajing lap kahitu ki don bun ki khana ki pep school no tang siteng por ban le ya ki kam r number namar ka jing yo pisa bat ki klat no pat ya ka jing puli bat ka ni ka long ka ka basngau khia bat ko rung akwa ban ha ka korwa ba balai ka senjam bagan pelong ya ka hitu ban kan mau yang ya sarkar ban te la kam ya kini ka jingwan ka bayu namar ba hadian bangi yo jing ujor na ki nong khaisiat pat kunju naki long kme long pa jong ki district ka ba khamya ba kan ka kam ar number le ka kam bean pan supply ginu ki mar sapo Bangladesh namar ni songkya bat ngindala survey ngindala ngam kham jeliu yani ka kam ngilap pa kani ka drop out lani ka jing pep school ki khana ka dei kala jur kani ka kam khai number kata kadai ke jing shisha namar khuna untra shoban school namar ula bang ban yo ek pisa pat ban yak
khayi kata ka masi lane kata ka ser lane kata ka no mar ka ban khayi spo Bangladesh par hakawi kalyang ru bangi dang ima susu namar ba kandi balai nga ong ye phinga pun sai namar hadin bangi yo ge jinggu jor ngamkwa ban pun paw ye kata ka district ngamkwa ban pun paw ye kata ka kerteng jong kita ki kemi ki pa henry lada kim ai maki kata ka signal la kim batai maki ngin tip chno namar ya ka sarbi hi kile ki long kmi ki yatho ingi baka kawan kuno kata ka jingpan ne te kam dei su katran henry kala de sickness Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya